Dang ha kane ka taïew kaba la dep, u Sangot u pyrta u la wanrah ïa ka khubor kaba ïadei bad ka samla Olivia Dkhar na ka shnong Khatnar, East Jaintia District, kaba la mad jingeh ban ïashim bynta ha ka World Wrestling Championship kaba long hapoh Moldova, na ka daw ka jingduna ka pisa ban leit sha katei ka ri. Mynta la mih sa kawei pat ka samla lane ka khynnah skul kaba kyrteng ka Barihun Lyngdoh, kaba dei na ka shnong Marshillong, kaba mad ïa kajuh ka jingeh ban ïashim bynta ha kajuh ka tournament kaba long hapoh Moldova. Ka Barihun Lyngdoh ka dei ka khynnah skul jong ka skul Nativity Mawkyrwat, ka dang shong ha ka klas 9. Bad ka long ka samla kaba tbit ha kane ka jingïalehkai sport arm wrestling. Hynrei kane ka samla ka la ïathuh ruh ba ka mad ïa kajuh ka jingeh ban ïashim bynta ha kane ka lympung jong ka pyrthei kaba long ha katei ka ri kaba don hapoh dewbah Europe. Ka Barihun kaba angnud ban poi sha katei ka lympung namar ba ka don ïa ka sap kaba tbit ha kane ka jingïalehkai sport, ka la ïathuh ïa ka khana kaba sngewsynei ha kaba la ïaid na kawei ka jaka. Ka la pyrshang ruh bun ki lad ki lynti kumno ban pynmih ïa kane ka pisa kaba la jan kot sha ka 3 lak tyngka, na ka bynta ban ïoh ïa ka lad ban mihkhmat ha katei ka World Championship. Ka jingeh jong nga mynta ba ngi leit lehkai hapoh World Champion Arm Wrestling, mynta ka don ka jingeh ba nga mih na ka longïing ka longsem kaba duk, bad i mei ruh i la tymmen, bad i pa ruh i don hapdeng i jingshitom, bad ki hynmen ruh ki don ïa la ki jong ki jingjynjar, bad kim lah ruh ban ïarap ïa nga katba don kito ki jinglut. Ba nyngkong nyngshap eh ba phah siew ïa nga hapoh 1,30,000. Hangto nga la ïathuh ha ïing, bad i father ruh nga la ïathuh kumjuh. Nga ong ba ki phah siew ïa nga haduh 1,30,000. Bad hangto ha ïing ruh la shem jingeh ba ngim don lad don lynti. Te ha ïing ruh ki la leit, ki la pyrshang ban leit wad ram. Te nangto pat mar shiteng ka pynsiew noh ka association jong ka arm wrestling. Bad shiteng ngi pan ram noh na ïing. Bad nangto pat hadien shi taïew ar taïew ki ong biang ban siew sa 35. Te nangto 35 ki ong ba nga, ka jinglehkai jong nga ka hap tang hynriew sngi. Te lada nga phah wan ïa nga marwei, ngam lah ban wan marwei. Ba dang shu leit nyngkong, ngam pat tip ba nga dang khynnah palat. Te kin ong ngin extend biang ka pisa, te nangto ki extend biang 50,000. Te nangto ruh la shem jingeh ba la phah siew shi phah siew, te ngam lah shuh ban siew, te nga la ïathuh biang ha ïing, bad i father ruh kumjuh nga la ïathuh. Bad nga ïathuh ha i kongduh Fidelis ruh. Te i kongduh pat i phone ïa nga, ong ban wan office jong i ban pynïakren i bad hapoh office jong i. Te nga la leit bad i kongduh Fidelis ruh, i ong la shu ong kyrkieh kyrkieh, te la jynjar. I kongduh Fidelis ruh haduh da miet i la leit ïa la jong ha ïing, bad la shem jingeh ban ïa pyrkhat kata ka pisa. Bad i la pynphone shaei shaei ruh, i kongduh Fidelis ruh i la kulmar ba la pynphone kat kaba lap kat kaba shem ban wad na ka bynta ka 50,000. Te nangto pat i phone i hynmen ïa nga, i ong hana ba ngi la ïoh, ngi la kylli na kiwei jaka ba la shu phah na kiwei ki jaka kata ka pisa ruh. Te nangto nga la ong i kongduh Fidelis, ong la biang, nai, aïu shuh re ngi la ïoh. Te ngin sa ïa peit biang hadien. Nangto pat i phone biang i sir jong ngi na Shillong, i ong ka bai flight ruh 7,700 phi hap pynkhreh tang ka bai wan. Te ki ong ka pocket money ruh phi hap pynkhreh. Te nangto nga la ïathuh ha i kongduh, ong hap pynkhreh kumta kumta. Te ha ïing ruh nga la ïathuh. Te ha ïing ruh la shem jingeh, i ong nga, ong nai leit shuh. Te da ngam leit ruh, nga da ngam leit ruh nga sngewbynnud ba nga don ka sap. Te nangto ha ïing ruh la ïa kulmar, ha ïing ruh ki la ïa wad lad wad lynti, wat la katta ruh, hynrei dang don kiba ïa sngew lem ban ïa pyrshang lem, ban ïa wad lem kata ka pisa kaei tang ban ïoh leit. Te nga sngew ban ainguh ruh ïa U Blei Trai Kyrpad ba u la plie ka lad ka lynti ïa nga ba ngan poi sha haduh kane ka thong. Kane ka dei ka jingleit jong ngi, ne khynnah jong ngi na kane ka skul jong ngi ban leit sha Europe na ka bynta ka sport. Ka don bun ka jinglut, kan sa poi lehse ki 2,50,000 lane 3,00,000 kumta. Te hynrei kat haduh mynta ngi la pyrshang ban wad ki lad ki lynti na ki briew bapher bapher, te hynrei ngim pat ïoh shisha kita kiba kloi ban ïarap ïa i. Te ngi la siew kumba 1,80,000 ïa i. Te ba kata ruh ngi la phah wad ïa i ruh i long la shu shim ram na kiba ha ïing ha sem jong i ban ïarap. Don kito kiba ïarap khyndiat khynsoit, hynrei haduh mynta ngi dang don sa ki jinglut kiba ma i, ka mut sa kaba flight nang na sha Guwahati sha Mumbai, na Mumbai biang sha Mumbai, na Guwahati na wan phai. Bad kaba leit nangne sha Guwahati ruh ngim pat ïoh ei, mynta ngi dang shu siew beit ïa ka namar ba ka dei ka jingtot jong ka pisa India, ban da ka liang ngi donkam kham bun. Te na kane ka daw na ka liang jong nga kum principal ba dei peit ïa i, shu kyrpad lada don mano mano na pdeng ki briew kiba sngewsynei lem na ka bynta ine i khynnah iba don ka lawei ha ka liang jong ka sport. Te ngin jin la sngewkmen eh lada don mano mano ban ïarap lem ïa i. Marwar ïa kata ka pisa kaba ngi la siew 1,80,000 ruh la bun ba shim da ka ram. Te bun ba ngi hap pynphai hadien. Te ba ngi kyrmen ba lehse don ki briew kiba sngewsynei lem na ka bynta jong i. Bad ma i ruh in sa batai lade kumno i la ïoh. Te kata ka dei ka jinglap jong nga. Te na ka liang jong ngi na ka skul ngi pyrshang hi khyndiat khynsoit tang ba ngin ym pat lah ban ïarap baroh kat ka jinglut kata la ba lut ha ki 3 lak ei ei mynta. Da ka jingangnud dik dik ban ïoh shim bynta ha katei ka tournament na ka liang jong ka samla Barihun, ka ai kane ka jingkyrpad sha ki paid jong ka ri. Bad nga ruh nga kyrpad ïa kito ki paidbah sngewbha lada phi don ka lad ka lynti ïarap lem ïa nga ba mynta nga dang sah bun ki ram ki shah ba nga dang bun ruh ban hap siew ki jinglut jingsep tang ka bai flight ruh na Guwahati hapoh Mumbai ngam pat don. Te ka pocket money ruh ngam pat don. Te nga dang donkam shibun ki jinglut jingsep. Bad lada don mano mano ba don jingsngew lem, sngewbha ïarap lem ïa nga tang ba ngan ïoh leit lehkai hapoh Europe. Nga thrang palat, nga thrang palat ban, wat la nga don hapdeng ki jingeh jingjynjar hynrei nga thrang palat ban poi hapoh ka Olympic bad dang jngai dang jngai ba ngan poi kum kane ka jinglehkai jong nga. Bad nga ai mynsiem ruh ïa kito kiwei ki khynnah, lada phi duk ruh um don ki jingeh jingjynjar, U Blei un don ryngkat bad phi. Bad don ruh ki briew kiba don ki jingsngew lada phi don ka sap ka phong, trei shitom katba lah katba don. Wat nym pynlehnoh ei ïa ka sap, khamtam ngi nongkyndong ngi don bha ïa ka sap, hynrei ngim tip kaei ka sap ngi don. Hynrei ngi pyrshang beit kat kaba lah. Ngi dei ban trei shitom ïa kaei kaei kaba ngi don. Nga ruh kumjuh nyngkong ngam tip ong nga don em ka sap. Hynrei nyngkong nyngshap nga shu practice, nga shu ayu. Te nga shu pyrshang ban lehkai, lehkai para khynnah ne kumno ban lehkai. Te nangtu nga sa poi hapoh district, nangtu nga sa poi kham jngai kham jngai nangtu. Bad mynta ruh nga thrang palat ba ngan kham poi kham sha jngai sha jngai, khamtam ha Olympic. Khublei shibun.